kumshi benta jo ka project pen khoj ki jabo jaban ki ba mi na ki yeng kisam UCEM ka KHEDC ba panyat sing em hne ka sngi ulayalam me ki he ka World Bank shamartan ka bade ka jaka thenyut ka ba he tam ha ka jila laban ka do hangne ba ka World Bank ka lapan khre ban bei tengka ya ka KHEDC ban pentre kam me ki project ba pher ban wan ra biang ya ka khoj ka suba habaro kisantri ki district ki ba ha pa upod usam ka council UCEM ulaya thuru baka council kala rairu ban ai san phaulak tengka na kabanta ban sedang ya ka pilot project pen kho jabo jaban ha maulai mauro balatep kom ka resource recovery center kan ong katno ka limit bala bandu cukup di mabar la long tiada sekali la bandu ka syong hi ka arasi ka syong penso shi ki pai ba kani ka jingi khun jungi ka KHDC menta ban weng ni ka jing jong solid waste kam dei ka basuk ka dei ka ba bolong challenging ba but renginem kan randian pa nginem kwa bandan marten saar lai teli hadian de ka jing thmu jongi ban weng shi sundan ni jing but what ikni ka marten ka bla long ka jing du ngan ongkum no ka jing wit ba yeki pai ba no shinong ko molai khamtam kini shinong ba marjan wa ka jing smart ki ar lai kilometer kadang be shikini ki shinong te khani kla wan ra ka jing wit haka imlang ka salang tenga ngaso ba kum kinomik khman ni don ye ka jing kit khli but ni don ru e ka jing so khya nam ta kani ka benta tena kaliang jungi ini ya trishtom mga kentu ya baro lai pho ngut hi ki MDC ba kini ya trelang maka ni kam dei ka kam tang jok executive committee kani ka dei kam jong ka council hi blok away na kam ta bangin a ji shukuri bo hatam nam ta ki bai ba hakini ki santli district kumangi sungko bukidon ni bi gas kini menne kla don ka jing kran ba lada kani ka RRC ka long ka ba seiso country kam ba kam da don kam le se ba baro kishnong kin don kam ban yo jaka ngisu thu hapo sor kam dei ka basuk ban yo jaka ka dor ka bala rem hai ka jaka le se ka shnong ru kanam don shu ka jaka shnong jong la jong hab ban shu wai le se da don kishnong ki badan jaka kila ban ai kata kala nang bah henry kini kishnong bom don pat ngila ban share hakitu ki RRC kishnong ki bamarjan but namar kani kam da dei tang ban pen khu yo nyut balai naka waste recovery center WSC mensyuang ikot mentangi ikot resource recovery center ladangi ong bet waste la so bet dei tangki marjot ma ba kabalong waste na kabam don jingmut ringi ong resource kamut kadon jingmut menta kamut lingba kani ka RRC bala ru ban kintiwat ya kayo kakot jong kitu ki beriu ki baterai hakatu shno kamut ngila ban khot iki self help group ki long keme ngila ban khot ki seng samla bani trai bat lingba kani ka RRC kala ru bandon kalat kamai jakpo te namar ta kadau kani kam dade tang ban pun khoi nyut henry ngin hikai ru ye ki brio bakin la ban yang la ka jong kujat lingba ka jing don jukini ki RRC ki official jong ka World Bank kim dade ba pe tang ye kari India ki pe ye babon teli kiri but ki de ki urban specialist jong kini ki jaka ba pher but sultanat ba hadin ba nakaliang ka jonging ya kendo iki hapo Delhi hakawai na ka meeting bat ka urban affairs ministry hapo Delhi how banai June te kala don ki foreign guest ki babon bahang ta ki foreign official ki babon nga yo ban kran bat ki te ngala kran kerpang bat kini ki official jong ka World Bank ngala kran bat Terry Martin bat ba kit mong bala dalong ka bala wandala di ban wan pe kumnu phila ban yarap jingi ika ri jungi nang bangin la ban trelang ba KHDC nama mangila don ya ka ai te kiru da kata ka mensiam jin sokya ki la penbek bat dang shen ki la pha ki email sanga bat ki ngila yo ban penbek ya kanika jing ya kendu te hakajing batai ka jongki ki long ki ong ba long very interesting ban tip ba hapo ri khasi ka jing pen khu ki shnong kala don lupa hakariti ka dustur ka jongi te mdei shu kum hakiwe ki jaka ka baphiap ben hikai lut baro tenre hangni kamensiam jingmut jung khat ka badon hangi ki khasi hi anong hangi je ben ru khasi ngila don lupa kata ka jinglong ba hab ben le khoi te hoi we ar mla like kata
Andai babuan hi lar phi phai sha shnong nong pendong ne phai ha sor ki babuan ki yeng kisam jungi ki debi ki yeng kisam ki bale khu te ki so ki I ba ki phla ba ya kani kar kom but andang ila ekran but ki ru ngila ya kendu but ki dorba shnong meneng ya kendu but dorba shnong umpling ba ki we ki lingo ba wat ha ki shnong ni don ki office trikam but kani ka office trikam kumno ki collect ya ki wes na ki shnong ling ba kini ki trok but kumno ru baki ki siu bai kali kini ki nong shnong ya ka shnong te ki kendet ba habasiu ki pai ba nong shnong ya ka bai nyut bai kit nyut kita penbiang receipt nak kalian shnong ki dalong pla ba ki ong ani hadu kan ni pila dale lupa te menta ka sistem hapo rihasi kala don lupa kumno bangin nang penjanai kan menta te hagijing syam juki ki syam ba kanam don jing namar ka hangi kala don lupa kan ni ka sistem la don lupa traditionally la benong gariti dustur ni la don lupa te ban saban wanra ka sistem kat kum ka an ke kendon hakajuk mentapat ni don kam hi nama teng ya tengku ni poi she yang li yang saw kum kita ni hab ban wanra ling baki an ko pher pan te nakalyang juki ki penpau ba kim don jing seba gini I ba ka social long sisin ka singi kan salong biang kata ka social long ka ba khoj kum bala banana borsh kata Scotland of the East but niru ni trishtom but hot namla hi shimit pen kela sikin buan ki brio kenong ba kila khmi lenti ban kela no shibnai arbanai te kamdai ka basuk kata te yamenta shibnai ngi hab ban shong ban sei baro ki bor ki but jungi kumno ban wara ki guidelines ki frame guidelines bahkan ya hab pat ka riti sensyar nadu dis council hadu ka it hima hadu shnong ha na kamta ni ka kam